nge dap da kajing sngongok yo blai ula penla yangi ki khon ki bala siu spa ki jong o manyadon hakan ka yeng ka bakentang ya ka mangin syakri ngin mani ngin pendon buram bat nyaman sengap ru ya ka jing shisha juga ketin ka jang blai hakan ka no phai jong ka segi tu blai undon rengkat lambat ngi ini ka jing syakri wasdang bat barok ki benta ki mangin pendap kilong ki blai alam bat bala pensat bor bala pendap ru do mensi mkhoj ujang blai kejeng roi sam ke baar phukundai ke dekat ke baar untuk ai hau trai ke buram ke badai ke kerteng jong u tu mani yau trai hagajing itenat kajing khoj nginya petangi kejing syakri kejing blai de kejing roi ke balai spa khandai pun riau kejing roi ke balai spa khandai pun riau ngintur nginam syap tieng usim usyapran keding bat ka nginam syak makin khang pan singat bat buram bat nongin yayo ubat unang bisa halendat ulo tementa lasting keding pna bangan ba la jam kijing sitom ban ruai ngala ngakmen kadok nut ngasuk mensimhi ban but yau jisu shalom Calvary kijing ruai ka balai spa khandai pun riau Intur nginom syepting usim usyaprai kading bat ka nginom syabakin kai pansing yat bat bu rombat nongin yayo ubat unong bi Syarhalan dat ul'o Ngentul syaikat jing yale Ngentul syaikat jing yale Ngentul syaikat jing yale da shisha insajo ting pun abaten yada shisha kinwan pun bana kumki tahu Jesu laban baloi loi bajem not usha lakish lai laken tang temen takashi tompertai ngentur syaka jing yale ngentur syaka jing yale ngentur syaka jing yale da shisha insajo Tisau dong kêu trên Jar to yang ban yale Ngan yang hapo Ngamba be Kamen
sim kajong ngato syo kat pamon utrai ulaweng ya kabi kat badon ngentur syai kajing ya le ngentur syai kajing ya le ngentur syai kajing ya le da shisha insajo timen talasting gading penabangan ba lajem kijing shi tomban riwai ngala ngako men kado ngasung en sim hi ban bud ya uji su shalom kalvari nentur syai kajing ya le ngentur syai kajing ya le ngentur syai kajing ya le la shisha insajo Siwa i keban pendam haublai ke jing duai. Ini sya skor ke jing pulih i ke kedin ke jong blai. Di haba kadang lek ban wan lam yaka. Ula khot yaka ula ongru. Ngagerpat ya pha tu wan lam kepu yang akan diat haga kedi jong pha. Kati kala ong kat bae mutrai ublei jong ma ngam don uwei kupu nrei tang sikham purau ha kasyang bat khendiat ka pnyang hau klong bat hakmi ngasukhar artli ki ding prau bangan yo lek seyeng ban syat yaka yaladi bat yau khun jonga bangin bam yaka bat yap no ti Elijah laong haka wat syap tieng to lek bat le kuma phalaong ndri to khre shwai ngai wei kpu baret bat wan lam ya ita sanga bat hadin kata sakhre yeladi bat yau khun jong pha nabakum ni ong utrai ublei ki Israel upurau hagat ka syang onom lot lem ni ka pnyang hau tau klong kanom do tat onda kata kesengi bau trai pha slap hai ka khendo ka tikalalek bat kalale kat kum gajing ong Elijah bat maka bat mau bat ka ying jongka kile bam bon sengi upurau hagat ka syang sim lalot lem ni ka pnyang hau tau klong kam sim ladu kat bakum ka ketinu trai ka bau lakran da Elijah ublai unkerku ia kejing puli ke ketin kejang ublai nginya pendam ang kejing duai ku kpa jongi ubah benang utrai kimet utrai kimensiam utrai jong kebalang utrai jong ki ei barok Kibadon habneng sejrong mereka kendau hatbian. Ni ayu imekan rat bi ya kene kapor kabakordor
Kapor, kabakentang, kabamelan lumlang yang ikon, kabala siu spa ki jong ma. Bandon akan ying kabala snak nang. Ya kaban pendon buram, ban syakri, ban mani, ban banyo sengauru ka sur ke jong ma. Kaban kren ling bau syakri berit u jong ma. Naga ketin, kaba im kabadon bor kaba shisha. Ka jong ma hi. Ya ingo eme tribe namar kijing bha kijing sebun kijing isnai kijing kerku kiba melathe sai hakawai pakawai karampai yang Kristan kebadan hakan kebalang Presbyterian Hamauro melathe sai kijing kerku kijong ma shimet kijing kijongi ya ingo try namar ki kam ki bha baro ki melapan pau lingwa ki sngi ki snam ki por beli no shadin jungi baro bat ngiyo ru kan ka por ban syakri hima ni dwai out blai imam nyalam yingi ki sngi ki snam jong du snam arajar arwar ibangi ngintip ke ki menginya syam ke ki menginya kendu hakajinge pethong ke jongi berkajinge pilgrim hangnya sla jongi ke perthai ningi aingu ema memelong ublai ubadap de kajing melong ublai ubasisha melong ublai ubam juk eno berkakti kebadan bor ke jong ma kaya yalam yangi war hapdeng jitu ki jing bam tip ki jongi hane me pli ki khmat ki bakenja mensim Bangila banyo ki babha ki koridor jong kejingem bangila atrai banyai syakri hema kat bagi sngi kisnam kidang ya memang ibe pensa ingi hasla jong kene pertai ni mana khamat jong trai agene kan opai jong ke sngi ya kejing don rengkat ke jong mai ngiduai ya kejing alam ke jong mai mau mensi makhu jong mai ki benta barok ki bangin pendak Kilong atrai di kejeng pensat bor, bat kejeng alam kejeng mensi baku ujang mai. Ai bu mensi baku muyok banyak lalut apa deng jongi kena kepor. Ki benta ki bangin yo sengau ni ketin kejeng mai. Hama mele ibet ban penyang hile jong syakri beret akan ke jakaka bakentang Tu isnai ban pendap do mensi ujang mai. Pakawai ke kentin ke bami no. Kan ka bor ya kejeng jong bakran. Bat yang ibu yos ngau baro, kerkui le juga balang hang ni hamauro, pastor kita mesan, kita khot juga komti balang, kirim paying Kristan, kejing sengken thai kejing seng samla, bat kejing seng kena, kibadon lagi jong kibenta kiben pendap kejing syakri, hala kejing balang, ikin mat ya kejing alam kejong mah, ikin mat ya kejing do rengkat ke jong ma bikinnya trailam ya ka kam ke jong ma ban penroi ya ka kam jong kejing penem pada trai ban yo ban yalap ya ka ketin ke im ke jong ma ya kejing ba ke jong ma haki para benri baro ki badan saudong jong ke snong hang ni mauro trai men don rengkat ru bagi por ke barang sa jong kejing syakri baro ki benta bangin pendap ni IT ni syania hakajing alam bagi pensat bor kejeng mensi makhu ujang mahi kindalong mengyok ma di kejeng kerku hakajing em ke bagi jaman sim kejongi sengawi ke bangu kejongi ma kedun lagi palat kejeng baro ke kerteng kejeng trai bat unong penem jongi uji sukres ngidam ipa ni kini amen kami tangin ya sengawi yaki jeng pendap yaki kam jeng balang ki para bagi iet paro ki ahiku yublei pagila ban yo pad ikini kepor ban sakri ban mane ban penan burom iga keteng ba khoi ki jo ki pediang sumpai pi baro ki para bagi ki balong ki khon jong ka balang
Kubjuru ya kibai ki parawagej na kibai ki balang kibai jui don rengkat bat gi na kubai ke por kubai pat ublei don rengkat lembat gi hagadi ke jing sekri dadu ke sedang hadu ke bawai do congka hapdik jogi idodi tiban besan P1 Sweat ibalong tiban besan jong ke balang Presbyterian Nongkwar Hagabaulai District ki ai kublei ye tiba besan ibala pelaj ye kapor ke bakordor jogi banwan banitu kada hagde ke jisek hagde ha balang ke jongi hagde ka ski ke bamta i tiba besan P1 Sweat ilong u men jong i tiba besan jogi tiba besan A1 Sweat ki juai bau bleu di snei balong rekat lembat i kat baidang yang haga jeka ke bagentang balong rekat lembat ngiru habagi pediang ke kubor ling bajong i tibat masan iwan rengkat bat ki khon bat gi pediang subhai kiru segede ke ji seng haga dega ski kedi ke ski kelong ke ba gi aduna bah ki dong yalam ki dong serai khot komiti balang Pastor jogi bad itu bamsan PS Cardior kilit segedi seng jong kasila presbytery kabalong halauba mentagsi tiban mesan Dr. Ola Bari bad i Mr. Bishabong kilit segami Amril Service ya i Pastor ID Marwen hagabalang nonglum tiban mesan A1 Sweat bad Mr. Kia Lauridiang kilit seka Memorial Service ya i tiban mesan LR1 Sweat Hagabalang Presbyterian Pun Mori Tekum ta Nriungut naki nong yalam kila deban lej sebar bat kum ta ngi runa re ngi dwai bau bleun long lembat ngi ha ke jing sekri lang ke jongi paro ka kelas suspension kan sedang no mata kejan biet ha ke por sauji kitu ki parabege ki baladai ban yo pelaj do na suspension ki balala penbej ya lagi jong ki ye gisam pin subha ban poi sagadiga kelas ka ban long benda kejan biat hak di hejing bandi hakapor saubeji ki do hartli kini ki advertisement ngan pensngowi ki gubdi ka beningkong ka balang Presbyterian Mauro ka code application na kabanta ka post cleaner hapo la ka jong ka balang na pedeng kit khot jong ka balang Mauro ki balalong ki riu khot jong ka balang ki ba apply ki de banlong hapedeng garta khat pra hadu lai pun yosdam bad ki de banlong ro ki bala pedep ya ka class 6 seneng Kajing siu kalong hagador laispa san punyo tengka sisgi na kabenta laisngi hagajitayo kata kasi ningkong kasi balang bat kasi sajan kaba kajing yo borok kan long sawajar arspa prabu saw tengka hagasibnai lada kita kimsim lapep tre hapdeng jong ubnai Katarik hadu ban pediang hingga application kan long haga arpulai trik bentau benai, bat ke interview kan long haga sitrik ubnai march ke badai sisa jan hangli hajing mani haga por kadwe biji step. Kipra bagai kiba dodging angnod ban apply ke deka kam pila ban le kumta daga baban poi ke application jong pi haga standard form syau secretary ke balang. Ha la deswa ka arpulai terik mentau penai. Kawai pada kalong ka jing penbena jong ka reach Shillong Ministry. Bagadi keseng ka court application da ka benta ka post social worker. Ka qualification kalong kibala pendep ya ke MSW. But kibala don license ke experience in the field of child rights. Kadon kamru ka recommendation na kabalang kabamot na pastor de timan san jong kabalang katarik hadu ban pediang ye application kalong R4R tarik mentau benai February
Kasgi ban interview insapan baik ban ai jing tip tang ya gitu ki bala jet kerpang hadian jong hadian bala check ki application de ban pha ya ki application show Mr. Ralph L. Lingdo ubadai coordinator administration jong kaniga sing reach Shillong Ministry halaim kra ka address kalong Shirley Duplex Laim Kra Main Road Shillong but ka email ID kalong reachshillong.m@gmail.com kido kiba apply kidi ka post fila ban don kam ya kidi kijing tip kiba kamblia bat fila ban phone chau secretary jong kapalang da ka benta ban ai kidi kijing sai ki program jing sing bataga janbiet hadian balawai kedi jing sing kan long jing sing kan thei dong yalam ilong Mrs. J Kharsa no chairperson police dang badwai Miss Lebina no Kenri nongkren Mrs. H Renja jing sing samla porsan beji dong police dang Miss Rita Nisha Wanyang badi dongkren ilong Mrs. S.M. Bit balang kan riu terik, idio snow ya kawai pat ke subjek mit balang ke baong, ulapan im yangi da kajing saj kajing kha arsi, kat kum kasiti upol jauh titas ke lenong ke balai, kat khot ke basan, ya ke bala pihak na ke tim, kajing kha pat ya ki bangyat, idong keren Mr. K.S. Dieng Do, dok polis dang badwai Mr. Repenster Kongji. Hagabit sin sajan kat kendai terik gin yo ya gaji seng duai bit sin sajan dong polis dang badwai Mrs. Rila Akor Kharsado bat kamat jing duai kalong na gabanta kabaulai presbytery hagadi gasiu try kabanwan gila dei ban yo ya gaji seng jong kabaulai presbytery home sing Tinrei ke presbytery kala pensengye no ye ke dijing seng bat kumta ki jing seng kin long hiyem medi idong kren haga balang jongi in long Reverend P Khar Umlong pastor daga balang Presbyterian Mautawar bat haga tagya teyo arpau terik unio benai ki jing aingo pla baro ki bagian lum kin long daga benta ka general fund jong ka presbytery ye gerpar ki parabaget Barsubhaban bu jengbot da kebenta kedi bagi jing aingo pelagi bagin lum hagatu ke siu try kilek seka fon jong ke presbytery hagade ke por gi gerpari ke orses kin subhaban wan ra do ye ki jing aingo ban ngila penbej iwe de kirang ba jo balang Mr. Biji Mobin in subhaban tuai da kebenta ki jing aingo Tengah doai. Kaburom kejingiro ngi atang syameti kopa. Hawangi pai sila kejong kejing im ti kopa. Ni mat tang kejing kerku sudah kiwe tut bak kiwe slay kejing im kejing ni. Bat ngilong kumni kum ngilong mentah haduk di klip matrai. Kadai tang kejing ik kejing ai kejing snai kejong me yang ni kenong pop kiwe ngit kiwe jat kiwe ram. Ngilong kumni kum ngilong haduk ni klimat. Bat ngai ngoi mi kopa kani klimat. Jong kani kopor kani kesengi ke bakrau kesengi bentang ke jong me. Try mi kerana pok dok nur ke jing mu cepat khat ke jong kum ginong bot ke jong me ti kopa. Baka dawai ke jengim begin kius ke jing ke jong me ti kopa. Ya ka ban yaro ban pendem rom mi ke teng ke im ke jong me. Try ngai ngoi mi try. Kaman sim ka dapat ka selei ti kopa da ke jing kemen. Ban ya Yigi khon ke bala sius pa ke jong me try kan. Bagi dana pok ka jing ke bala tai kenang begin syakri ya me try. Try ke burom ke jingiro ngi ai tang syamete ko pa. Men pensau tu ngi bagadan kam ngi begin kius ke jing ke jong me. Man yo mat ke jing kerkhun ke khtin ke ba im ke jong me. Lamba ki syakri ke jong me te ko pa. Ye ke ba mela pasio mela krana pok jong ki try kan.
ngai scam ti ko pa ba kan kapor malang bau syakri jong me ya bom melawan lam kan kapor men krena pedeng jong i ti ko pa jika ktien ka ba em ka jong me makum nungin em ngin ya asla jong ni ka perthai ka badap ki jing es dak ka bengi pai ka perthai ka bado jing kermen ti ko pa la klem ka bor ka jong me la klem ka ktien ka jong me ti ko pa ngin kelon cika diang mat sekamon ni don kam ya ka hati ko pa ka jing im ka jing mana ka sni kenang bangin long kedong job ka jing im jong ni ka por ka pat ka sngi ka pat to ka kenang baga burom ka jong me kan pa ka mat jong ni ka perthai baga perthai kan itu ya me ti ko pa lang baga jing im ka jing long ka jong ni ka mana ka sni try ka na ka por nga duai ka mat jong me ka daw yu sakri jong me melawan na ka por kersan yu ko pa ba ngai scam ti ko pa baga ge brok ban mina nak sentur ka jong u ti ko pa kan long baik bameh persat ke bor mesti bakui jong me bahkan long jing mentoy yang i wei pi wei bi osngo ya tien ka ba im ke jong me bahkan ni ka por ni klimat ko pa ngon de makmat jong me ngon ban ai ni ke jing kerku ke jong me mom na the lo ke jing im ke jong i man pen bet lamba ka balang ke jong me ski kam ke bon setat ke balang ke jong me ka pendep ti ko pa troang na duai khmat jong me banang kerku ke wei wei ka ti ba no ka ba ai ka kam ke jong me ta kan rat mana ya kerkui ke jing im ke jing i memek pa me tip ke jing im ke jing i wei wei in hok bandawana khmat me melong nong sao nong pejak nong pendap ke jing im jing i bat mi ai pahan ngi able bis neng rawai ke jing im ke jing i ngine ai khambon se me ke jing kerku khambon ngine ai ma ke jing im ke jing i trai ngon de khmat me hen ka por bat kham tam yarap yang i wei pi wei tai kan rat mengis ngau thu ke badawai ke jing im ke jing i wei pi wei ke nong bot ke jong me ke bangai me trai maka dawai ke dok not ke jing mot di perkhat ke jing i ti ko pa dia kebingin ai sama batang sama hitai kenrat men long ukle ujong kai ke jing im ke jing i wei pi wei men sensyari ke jing mot perkat ke jing i wei pi wei trai kenrat haman kal klemat jong ke jing im jing nak pan pawe ke burom ke jong me trai kenrat ayungin ong khmat jong me tang ke burom ke jing ke jing ro ngai tang sama te ko pa bat long lem ke jing syakri jong i barang sa kan long ai kan long ko pedang hun khmat ke khet ke jing snei ke jong me sim ke burom ke jing ro ngai tang sama te ko pa mai kini barok ngok ngadem ngapan nau try belum nampak im jong Yesus Kristus mentah halakar taru amin Tuah syua ia kabangin yawan sengap. Ia kajinga selok negak tien ke jeng belai. Ia ruai ke jeng ruai ke ba arspa san puar. Ke jeng ruai ke ba arspa san puar. Anong penim trai ke jeng ot. Ngalik yalap nam jong meh. Ngau nong pop telot bamatla. Tu pendep kak tien bane. Atrai jisu lambat syakri telot tukhe. Bangan yalap ya ke gospel angan sengau ke bor jongka. Baki beriu ken siam jing kendo. Te umen simbuk hanga. Atrai jisu lambat syakri telot tukhe. Kejeng rai ke arspa sanwar. Anong pen im try ka jing at ngalet ya lam nam jong me ngalet ya lam nam jong me nga unong pop lon ba matla Pendep kak ting bane do pendep kak ting bane atrai Jesus
great Lord to King. Om Bashem Stova U Petros Bulapneng Gong Dong Pen In Bulapneng Gong Dong Pen In Bausno Bamedon Rengkan Hagaru Ai Bor Mensin Hagaru Ai Bor Mensin Atrai Jesus Atrai Jesus Lembaca Great Lord Toki Lembaca Great Lord Toki Pangan ya love ya gospel I can snow kabur jongka I can snow kabur jongka Pakibril kin shan jengkan do te umen simbuk hanya te umen simbuk hanya atrai Jesus atrai Jesus lembaca Great Lord Toki lembaca Great Lord Toki ai bangan ya lam nong pen in bukat men taki bapa bukat men taki bapa bakin ngek ha ukin kongung yo hatu jok ding kingom yo hatu jok ding kingom atrai Jesus atrai Jesus lembaca Great Lord Toki lembaca Great Lord Toki Aku boleh sibuan teman mesan belum sekretari jangka balang kejeng pedang sengubha kejong pi yang lembat kiban rengkat ban arngut gikon bat iwei ibadai ikon jang kenum rangba janga dap da kejeng sengungu yau belai hak bola penyo ia kena kapor kaba koridor kapor kaba kentang bandon hakani ke balang ke jongpi banyak keren banyak sam banyak slok katu kat ni
kiai kijing shisha nagaktin kejang ublay. Ublay ulan rengkat lambat ngabat kaying kejang ahibaro. Hak mengidon hapadeng kimat kibakot kibakia. Bat kita lagi di kijing kerku kiba bahatam. Kiba ublay ulaay ya kaying kesem kejang ah. Habang imat ya kejang kot jingkia ngilak menlek sibun kiai. Habang idon hapadeng jeng kijing pang kijing sitom. Kum kinong sarai ngidap tang dengan jing sanut. Naman ngimla ban pendep ikikam kibra bensiat. Haki terpeng kibat telat kijongi. Warajar arpau nadu ubnai November hadu Januari. Ngadai kaban syongkop naman ngayok positif. Mereka jingpang kepala jur ngadai ban don hospital. Kata kapal myo le ai show. Semua saknut. Kikam kibabun kiban pendap. Ngabat ku program sekretari bu astan sekretari jongka balang. Kidon sibun kikam kiban pendap ndre hakata ke jingpang mlak ban le ai rueh. Kamen sim kadap. Dengan itim san karsono ki bun ki benai la di ban syongkop hieng. Marga jingpang. Kata kawan rak ya ke jing benyau kamen sim. Bangimlak ban pendap ikikam. Ndai bangimat ya kejingkot jingkia. Ngilak ban pendap barok. Ke balang ke ublay ibit ban tendrong kita peng kijong ini bangin tuai. Ba ublay un isnai. Mo kijing dawai kijong pi ki para bangai. Jila kinong sarai. Bakin yo bakin mat ikimet ki bakot ki bakia. Kenang mengilak ban teridap ya kam ke bukun ra ulasnya. Hangi kisah keberit kijong o. Ngapun pauru kajing sengongo ya ka program komiti jong kebalang presbyterian yang mauro. Kabala ibit ya kaban ai ya kini ka benta ka bakrau. Ka benta ka ba ha kajing sengo kajong asimet. Ban yeng na kini ka jaka. Ban keren ya ka ketin kajong ublay. Kaba jeliu, kaba mayan, kam day ka kam, kaba jan. Ni aingu ya ublay ju ino ilagi jang kibriyo. Barangangit skam, baka ni ka jan mit, no pai singi jang ka singi. Pinmi nang ni pinyo ay kendiat. Lam day sibun ru, ray kendiat ngangit pinyo ay. Nakani kajing slong ikaktin kajang blay. Kublay sibun ka program komiti jang kebalang ke pila ai kini ke bentah. Ya keban yo ban sam nakaktin kajang blay. Ki teman besan berangut ke biadon ki khot jang komiti balang. Ki para bangit ki ba i barok kentai bat senrang ki balasan ki belarang ba kidon kisamla kibalong kinong kersan jong kebalang haki por barok kihap kibadet tingim don ngi hanong kwart kihap kibadet kiwan jing seng ke por si beji ngi hang ngi tanap himdon tinrei ublay un kerku ya geji seng kena kibalong ki per sara jong kebalang ha keba pinang roy ha gejing syakri na gebenta kekam kejong ublay. Kebentai ke mengakwa ia keban bu ia kebangin yo ban perkhat ban pusan hak di kejanmit kalau nak kitab jengkis im ke baningkong ke dekat kalendong ke bakhat nyau baru ke wei kalendong nadu ke dekat ke baningkong hadu ke dekat ke baar pusau. Ke mengalah puli kat tu kat ni meneh kapor ke polis sedang jong ke jengi yeseng. Ke kitab kisim ke beningkong ke lendong ke bakhat nyau barok ke wei ke dekat. Kani ke jengi tu khana ke ba kibala san kibala he haki skul pen pau
Naduk berkidang red. Kila tip syapang ini kejing tu khana kalau kebasuk kebajam ban sengau tu. Kadi kejing tu khana kabu Elijah ya tu lupai kejing terkhong. Barka gospel kejing Lukas kelenong kebasau dekat absan apun ri kuli tu ba lais nem siteng. Kandon kejing terkhong kan nem sniu. Hagari Judah. Bagini di kapor juga jing sensyar. Kejong usim Ahab. Wili jauh itu lupa bahkan don kejing rang terkong. Nem don slap. Lem ni umjer. Hagi tak isnam. Berkaktin kejing utrai kelawan wili jauh unmi. Nak tak cakap unlej pangmi ban buri iladi. Ha kawak khirit. Uburi iladi. Namar usim Ahab bagi Jezebel. Kiwat yang Elijah ban yo ia kaban pensitam wat ban peniap ro. Wa ban isyong harut jaga wakirit hangta labasai u the getting up. Kibon lam kupui men mit ban men step. Ban di ia ka nang kata kawa. Kat ba kata kawa kampar rengat. Usyong hangta Nika ketin kita boleh ke itu bong mahdin kat tu kat ni kata kawa kelarngat nomor bam don slap kata keri. Kelarngat no mdon syuk. Badu belai ulah keren hu Elijah ulah ong. Bun yang nak kata kecakah ban lek seserapat. Kasnong serapat. Berhang tahu bunyi kenduk ya kawai keri kun thai. Bat unsai kenduk ya kah. Bat unsai keren barkah. Barka ai barok kebudi ban le. Kata ker kun thai kala tip. Ya keban pendat ban pendap ban penbiang. Ya kejing don kam kejong. U Elijah ulami ulayang jot ulalej serfat. Bat haba udang poy ke kerdop. Ong ketin kejong belai. Ulai kenduk ya kata keriu kun thai. Kebadang lum ding pro. Haga kerdap jengka senong kedim dekat lum katu kan ding pro. Kam serum lai tu baka khar art ligi pro. Kan lum iki ding pro bat kan lech seyeng. Dalam poi hayeng u Elijah wong ka wan ra kerpa. Wong kerpa dia pha tu wan lam yang kendiat ke haga khuri bangan yodi. Kadang yang, kadang lek, saya kata kamera, kabang litong yang kata Ulah ong susu ya kah. Tuan lam kepu yang akan diat agak keti jong pa. Pan yang upan yang kepu. Kata akan thai kalau jubab kalau ong kat ba emutrai ublei cuma ngamdon uwei kepu. Mdon uwei kupu, kabamut ba uwei kupu ulaban pendap nak bentakat tu kat ningut kibriu. Kau ngamdon uwei kupu, nika je tu kau udon sikam upurau ha kasyang. Bat kendiat ka peniang hau klong. Sikam tang sikam, pikam yu ata. Kitu kiba semat kiba nang bancet ata, bat kiba iet bancet ata, pikam sikam ngin ka keti. Sakhle kat nutli unmi. Unmi tang uwei tanoj ba pelon kat ni. Bapin bam tau wei ka kentai beri ru kampat dap kenar unu padap ban bam. Yau tau wei wa tau bakan lanu kupu bakakan siat. Ndrei u Elijah wong. Nak tak kaya tu susu. Ka ong bahak kami ngakar mo kadon tang usikam bat kendiat ium penyang hau klong. Ban ngasukar kin artli ki pro. Ban siat iladi badi ukun jonga. Bat nginya bam ya ka bat yap no mamdon ni isu lalut stang utasi kam bat ita iklong bat ita umpenyang uklong kendiat ban siat ban bam bat berangut kinya yap no ni Elijah laong wat siap ting to lej bat le kema phalaong ndrei to kre siwa yanga iwe kepu ibaret bat wan lam ya ita sanga kita ada ketin ke jauh belai perkat bahai kata kau wong to lek kre shwa iwe ikpu ibarit yang nau tau isikam
pin kham si kham ngoi mi le ata pin kedia iwe ibaret kat no in yo kat no in mi iba kat no i jing he jong tau kpu nei bong khelai ko yu khelai tama kre shwa yang awat par ba mi le di kre shwa yang iwe kpu ibaret mun pun kre shwa yo briu jong blai ai shwa yo briu jong blai ban nang din hadin kata pan sakre yele di bat yo kun jong pa ba udah ai kata ke jingkular ke baskam bana kumni ong tra yu blai ki Israel upura kata ke sang onom lot lem ni ko pniang hau tau kolong kan om do tat hadu kesni bon hap slap bat laingut kia bam ya uta usikam purau man lagi sengi klem lot kata kadi kejing ja ke bah ningkong kejing ja ke bah ar ke bah hadin kata hadin ni ke iru lakut ukun jong ni kadi kun thai ulai opang bat kejing pang belujur kata kat ba kam sa men sim syu hu kini kadi kun thai kala lej biang seu ilija ban khot yu bat ilija ula sim ya kata kari kun thai ya tau kun jong kari kun thai bat ra ha ka sadam bat ula duai hau trai bula kerpat jam hau trai bula ong atrai ublei jonga melawan lamru ya ka basni ha ka dikari kun thai bat ka mangasyong da ka penyap ya kun jong ka bat ula dam miladi halor tau kena laisin ula kerpat jam hau trai bula ong ya kerpat ima atrai ublei jonga tu syak baka mensi meniu kena kan wan pat hu badu trai ula syak skor ka tin ulija baka mensi meniu kena kalawan pat hu badu ula empat kata ni ka kamba ka ba ulija ula le ya kini ka riu kun thai kawai ban pendap ya ka jing don kam jong ka met ka ba ar ban pen empat yo kun ubalayap u Elijah ule itu ki atli ki kamba ban pendap ya gamet ya jing don kam jeng ka kepo bikin im ha pedeng jeng ka nem sniu bat ban pen im ru ya gamen sim kita ka jing itu khana ke badon ha ka ni kelenong borok wai pada ka ni jing itu na kwa ban ra ipi kawai ka jing hikai ka beningkong ka banganga yo kalong ka jing ko kejing hikai ke beningkong kadi kejing ko ngo jong kadi ka riu kan thai ban chu ko ngo bet ye ka ei ka bau Elijah la ong ha ka wong khile wan ra set yo tau kpu wan ra ngan bam samanga kani ka ring thai ka khlam thoi ei ban ka perkhat nga mundur hala ka jong ka do nut kat kata kabakini bam tang angut kin sayap no kong ndrei dang wan so wei ban mi tam banong ban bam ai sayang aru ndikini kan te kam sim khnyum ndan jing khnyum mai ru em kapen ko ngo ilide bat lej bakale kum bau la ong u Elijah ke jing ko ngo kadi ka wei ke badan kam tam gini gisengi kum ki kimi gi pa ngimat ngiyo i ngia kendo baki don ki khon apa dengan ki bam ko ngo kinom pen i ke jing ko ngo kani ka pateng kani ka juk ka bamenta ki hep ki baret ngadon kusiu barang saus nam dapi ong wat le ya kata un le khnang dapi ong wat kata ya katu ya kata un le khnang i ka men sim jong ka ban yele ya ka ei ka bakhang kata kadi ka ba kini gisengi kum ki kimi ki pangin perkhat kum nungin le banwan ra baki khon ki kiti ki jing kin long ki badon ni ka men sim jong ka jing kong bakin kongo iki kimi ki pa kin kongo iki bela san ki bela rangba ki bela khamsan banyanga ya sai kin sung thu bhai kin ka men sim jong ka jing kongo ka bangi ngidang khamrit ngidang khna tang namar bu de bela khamrang ba la do umai ru ngi kongo kata kadi ka juk ka banganga im
ban pi kham rang ba de pin kham tip susu ya kata sisin bagi lamai bel kham rang ba ngim junut mentang ngim nut su ban mai ini nuru ka bengi dai ban mai kalau tang ya kitrai tang ki jong la jong wat iki marjan mar par ngim la ban kambit ban le kam tu ngim la ban kata di kejuk ka bengi ngim kejing ko ngok kalau ka bangin pendam mi la dia mung kejing menjur kejing pendam mi la dia ban ko ngok hang nur hanu ban le ya ke air ke badai mdai ya ke bamdai ko ba mi nadu ke dong ke sngur ka ban siam mdai ban le namar bamban si ke ba le de bamban si kam dai kejing ko ngok nda bangi le ya ke ai ke ba mi nadu ke dong no kata ka dai kejing ko ngok keketin ke jeng ulai kaya tu bagi jingkar khu ki ba mi na ke jing ko ngo di tulan mi kala nong ke ba nyau naru ke khot ke ba khat ar ro khat san phin puli sngau tanat ke ba mi na ke jing ko ngo kita sibon ki jingkar khu bat ke ba khat san ke khot ke ba khat san ke di tulan mi ka ong lai baru try un shimno na me ke jing khrau baro bat un ambu halor jong me ka wei kan na kita ki jing pang ki ba sniu jong kar Egypt ya kiba metip ne unbu halor unbu iki halor kita baro kiba sbun kiba syun ya meh kata de jing kerhu bami ne jing ko ngo Ephesus Rio kong piki khun to ko ngo iki mi iki pan ma kalong ka badai bat kam dai tang kalong badai ka don ka jing kular haka ba on pen slam ya karta jong pi pen Islam ka karta jong pi kani kari kun thai kala ko ngu ya ke ai ka ba Elijah ulaong bat kala le ya kata ka ba ar ka ba ngayo i na kani ke jingi thu khana ka ba long ai ning kong shau blai ai ning kong shau blai Elijah wong gum ne kini wong kre shwa yanga i wei kpui baret bat wan lam ye ita sanga bat hadin kata sakre iladi bat yau kun jong pha ai ning kong sekakam ke jong blai ai ning kong shau blai ya ke ai baro ai ning kong shau blai ni sedang ye ke sngi ke bat mai jong ke jing em men step habangi khi na ke batia kan nungut na peding jongi ki bangi ai ning kong iladi shau blai ka bangi song ni penlut je ke por kat tu kali kadai kat nu kat ke pisngu don kam ni bu por ye kata kadai jing don kam ke jing sung thu ke jong pi simet ke jong a simet ni khie man step ngin ai ning kong shau blai ye ladi ni la ne ban le kata ngi ju le ne em kata balar ngi la le ngin yai beteng kam dai ban dekut no na pin mat si sai ke jing kerku ai ning kong ngi ladi kesengi ke wei pukui kesengi ke thma jeng jeng ai ning kong ile di shau blai kata kali ke bu Elijah kwa wang ini thai kre shwa yanga iwei kpui baret in sekran ini kpui baret kat no kata jeng he jeng kata size tai kpu sim la batai ni ke he kan no mang sung thu bang pi si kham pin kedia na kata ni iwei bami pelon kat ni pinap kedia tang iwei ti tai baret ini kat no ke jeng he ke jong ka kebanding kong kadi kata ngin ai shiwai la dia ka wei pukui ke sngi jong jing em ke jongi ngin ai ning kong shau blai bat hadin kata ngin le ki ai ki bangi di ban pendap yalah ka jong ke jing em ban ya ban pendap i ke jing trai ki bangi ngi dai ban pendap bat ke mengaku ban kamban hang ni kalong ban ai ye ta ikpu ibaret i wei kre i wei ikpu ibaret ai ke jing he jong ka kalong laringi sim ni ka tin ke jong blai ke thu ba ai ya ka ba sip ho se ke jing sekri ke jong blai kitab Deuteronomy ke lanong ka ba khat saw ke khot ke ba ar fu ar ko sisa men ai ka ba sip ho na ka ke jing mi usmbai jong me baro ke ba mi na ke jing na ka ling kha man la ke snam ai ka wei na ke sip ho ita isai si baret i ba na kata sikam jong purau mut iwei na ke sipau
naga jing yo ke jongi ban ai sekakam ke jong blai ai ningkong ban mende ban ban bu shwa kiwi nika ketin ke jong blai kong ai ningkong puli kitab Malaki kalenong ke balai ke dekat ke prawong ubriu un luti yo blai ne em penban pila luti nga ndre piong hakmi ngala luti kumno ngila luti ya me ha ka sipau bat ki jing ai ngu ken in perkhat hai kan ni para bagai ki be ka kam jaga balang presbyterian kadi ka kam jaga jing kersan ke jongi iwei pe iwei reu dekat ladi ikawei pokoi kerem pe yeng kristan bat kani ka khot ngi bangin ai ningkong sha ublai bat ka jing ai ka bakat no ngin ai ka tin bi kala batai kala thu shai ai ka wei na ka sipau kwa sibun pi khen yak la jong ngam tre ban khen jing khen yang ni nda pin khen la ka jong ka jing khen tang ibei bangala ban suang ni long na ka 1000 tingka pi ai si spa te sia khen ka nu pi ban ai mo 1000 asi si spa tingka ngase mudur ngayo ka kti jong ngabat khendai spa yo bling ai tang si spa upan tang si spa klempan ni sibun ru kata kadai ka ktin ke jong ai ki babun ki para bangai ki jongi ka jing ai ka wei ni si phau ki dang bun ki tip ki ngau tho ni ka mensim ka benut balai ka benut ngakran ni kan ni ba habangi yo khendiat ni ai khendiat 4 sengwi ai ndah bala yo ka jing yo ka ba kham he om baro ma mdei baro ndai gidon katu kan ni ndah bala yo ka jing yo ka ba kham he la yo silak di bala sipau haja balin ajin sipau haja se ka kam ka jong belai kala abun palat nda aisan hajar ula biang ai lai hajar ula biang ngala yo kini ban pendan kam nika ketin ka jong belai kong piluti ne em yo belai belai ong ngiluti ka wei nda ka ba sipau kata ka ke jing hikai ke bangi yo nang ni ikpui baret mut ka wei nak sipau ngin a se ka kam ka jong belai lara ka balang mauro kirim pe yeng kristan ki badan hang ni bar ka wei pa ka wei kirim pe yeng kristan kan ai ka wei nak sipau ka balang presbyterian mauro kan dap kan slei ki tiar ki jong ka phidum la ban penan kam phidum la ban penan kam persang man khen ngang la persang man khen lo jong balang lara baro kirim pe yeng kristan ni don nyau spa lai putri ki kristan ka wei pa ka wei ka yeng san ka ai ka wei nak sipau ngim la ban penan kam ni ka pisah kata ka di jing sisa ndi ka baskosi bang ka balang ngim la ye ka ban pendrung ke ni haki dekhot haki para bangai bakin yo ye kata ka mensim bangadai ban ai ka wei nak sipau bat ka dei ka jong ublai wili jawang ai kre swayanga kani kalau ka dawaru yangi ki khon bla sius pa ka jong ublai ka dawa yanga ka dawa yangi ai ningkong se ublai ngiyo ye ka jing yo nang no ubayo tulap ubayo na ka jing bela ubayo na kanu ka kam ka beningkong ka dei bu ong kani ka di ki jong me atrai ka batam nang ta sa penan kam ngikat bangimon bat ka ki jing kular kadon ke jingkular kabalai kini ke jingkular ka ilijau ai kini ke rikun thai wo ta ukpu bosikham ha ke sang onom lut bai tai phnyang ha klong in om do ke jingker khu ka beningkong kalau ke jingker khu ya ke jingim ka baken jadok ngin dap ngin biang nginam duna ai ruem kitab Malaki kong walam ye ka basipau baro se yeng jingken show khnang ban long ka jing ba ma ka yeng jonga bat tu tunju yang ah kini ong utrai ki pai langan plin em ki jing khang jong ka beneng hapi bat the no buk ye ki jingker khu kat ban om nyam jakasu kata ka di ka wei ki jingker khu ka ba arwang ban ngan sneng ye rong bamdu ne ka benta jong pi onom yo ban pen sni ki so ka khandau jong pi lem ni yu ding wan jong pi ka ling kha onom pen hap
ialah usok habang pat biang ke ayam ong utrai ki pat bat ke balai kalong ki jat ben riu barok kin khot ya phi ki basok na ba phin long ka ri ka bas ngubha ong utrai ki pat ni kwa ne man mat ki jingker khu ki jingker khu ka bengin mat ha ka jing em ka bakin jadok nginem duna ai beli wang nginem duna ai nginem duna ka ai bat ha ka jing sung thu jang aru kalong ba nginem ruspa ndeng nginem duna ai kat ka bangi don kam kala biang na ka basdang ha ka bakut jong ka jing em ka jing don kam ka bangi don kam man la ka singi nginem duna ai ru em bat ka bakham sung tanat wang ngan sneng yo nong bamdu ki nong bamdu gini singi ki nong bamdu gini singi ki khon jongi lar ngimyo ki khon ki batip singi ki khon ki mau mena ka jingko ngu kamdan haki ki khon ki bam ya hala ka jong kamon ki bam sngap ngasi sngow sen ai ban perkhat ngas sngow pangmet ngas sngow pangnut habang ai kenduk baki don ki khun ki balangam haki ai jong kan ka perthai langam kham tam hau drugs bat kim la shu ban yeng nang ta bat ka nang ka jing mi nang ta ka jing penjenjar ya ki kimi ki pai ka yeng ka sam ki ba mat ya ka ta ki sung thu ba ngang shu i ngam pat mat nang ayu i ba ka jing jenjar ka ba sirkhai ka ba kim don la ni nang ban a ya ka wei na ka sipau ubeleu ngan senang kita barok bat haka jing ya lenti ke munong sarai iki khat lai teli ki snem ki bang trail ha ka barang ngasiam begini ke wei habang ileng penyeslok bat ki yeng kristan ki khon jong ki rempai kristan ki baki kimi ki pa ngam ong baki ai ka wei ning sipo ngam tip ye kata ndeng ngas tip baki dei ki badang tip ye ubelai ki dang tip ban ai se ka kam ka jong ubelai ngin lek hayeng jong ki banyak peli banyak selok banyak duai kilong kiba keluar ban penbet ki keluar ban penbet ila de ubelai uyarap bakila ban penbet keluar ke jing em bakila ban lat ni ki wei ki jat jing pensoi ki bakan perthai ga ai kata ka ni ke banga syam ke banga mat bagi jing kular ke balai ke badon ha ni wang bakin khot ye pi ka ri makin khot ye pi ki basuk ba pin long ka ri ke bas ngobha kirim payeng kristan ki bamat ya ka jingsuk ke jong blai ki bamat ya ka jingkmen ke jong blai ki bamat ya ka jing im kerhai ke jong blai ki yang kristan ki jong pe ki kristan ki jong ngila ban im sitom ngila ban im duk ndrai haba ka jingsuk ke jong blai ke dan ke jingkmen ke jong blai ke dan ke jing i ke jong blai ke dan ke jing im ke badap kerhai ke jong blai ke dan kata ke dei ka bangi mat ka ban pendap tak kejing keman ni kejing im kejongi kata di kejing kerku mungkin mat di kejing kerku jong keman kebaar wang ini kejing kerku kebakan jaman siam ukun jangan dikon ula pangjur kat bamsa men sim syuk kita khat besi kita ulayap ndan men sim syuk lalai ra syah u elija ula duai bad ula pen empat ya ngim la syu ban le kata gini singi sim layap ngim la syu mdan suka kambak las ta kambak ka jong blai ka bodang le ban le phla ndai ngakwa ban dong phi ba kano gi men sim ki ba kodor ki yap akini gi sing ka jing em ka ba jaman sim ki yap ki ba pun ba ki brio ki parabanget ki samla ken thai ba chenrang ki ba ka jing em men sim jong ki kalahyar kalayap ke jing tip lam ke babha kam dan syu ni ke jing kular kalong la ka yeng ka sem kanang ban ai ka wei na ka sipau mat ye ke jing ker khu ki babha tam ki jong blai ya ka jing ker khu met bat men sim mo men ba ni ki khon ki kloi ban pendem u blai u keren u yarap ye ki ban keren ukta ika dok nur ke jengi ukta ika jengim ke jongki bakila ban phai bakila ban kelak bamut bakila ban pendem miladi ha ke jing yalam jengki kui ki pa
ban long ki khun jong ka jing ko ngo kata ka di ka benta ka ba khadu ka mangai la ban yu i na ka ni ka jing thu khana mat ye ki jing ker khu ki ba bhatam ki jong blai om tang ka met kham ker pang ka man siem mengila ye ka ban trei ngila ban pensat bo le ding ngila ban ya akan ka perthai ka ba ngi ma gis ngi ba sniu kedi ka jing pang kalawan ra sibun ka jing kedi ka nam sniu kini ki arti ki sang ulala kedi ka nam sniu ya barok ne hapdeng jong kata ka nam sniu ublai udang ker khu ye ngi bar bangi mat ye ki jing ker khu ki jong blai ngin kloi ne em ban ai ning kong sikakam ka jong blai ai ning kong shau blai bat ngin sayo bat mat igi jingker khu ki ba ublai udan man pen phai ha ka jing im ka jongi ki ka jing ko ngo ka ba ar ka ngin ai ning kong shau blai bat ka ba lai to ngin mat igi jingker khu ki ba bhatam ki jong ublai met bat man sim ublai ker khu ya ka jinga slok hakini ka puar nam ta ka puram ka jong blai amen ngin ya penwai ngin ka jing sakri ka jong blai ka puar ka jing rai ka ba sanspa khat nyo sanspa khat nyo haba jing em jong phi la pen khi eryong jingker men la do baro la thalalong nyau la ki jingker khu jer ye ki baro ayu bublei ayu blale do blei te pen salingo kom ta hap deng ki jing la rit ne kraw wat do jingker men wat don utrai nong thau nyau la ki jingker khu utrai upen phai jing singan pin yo hadu ba jingle kan wai nyau jingker khu jer ki baro nyau jingker khu bublai lapen yo nyau jingker khu jer ki baro ayub la le do blai ti pensa lingo ke jing rai ka san spa khan yo Haba jing em jong pi la pen ki yong jing ker men la du barokata la long nyau la ki jing ker ku jer ya ki baro ayub la le du blai te pensa Lengo Nyau jingker ku jeryaki baro Nyau jingker ku bublela penyo Nyau jingker ku jeryaki baro Pensa lengo ban kết lại cái kus lại pi ot pi ngau than ban ba lại cái ding na shi shapim la la nhau lại ki jing ker ku atatin Gandam lenti pensurai kadwa nang jam Nyau jingker ku jeryaki baro Nyau jingker ku bublela penyo Jeryaki baro Ayub la le duble te pensa lengo
Aber pipe shaki bakerhai gaspar. Ken mau bukres ular kam unsya. Nyola ki jingker kubas pakam wanra. Kanong hab neng long ban iu trai lemka. Nyong jingker ku jeriaki waro. Nyong jingker ku bublela penyo. Nyong jingker ku jeriaki waro. Ayub lale duble te pensa lengo. Kom tahap dengki jing e la red nekrau. Wadu jingker men budon utrai nong ta. Nyola ki jingker ku butrai u ben pai. Jing ngan pen yo hadu ba jing let kan wai. Nyo jingker ku jeriaki baro. Nyo jingker ku bublela penyo. Nyo jingker ku jeriaki baro. Ayub lale duble te pensa lengo. Tagi nyawai. Keburam berkejingu ngi ayam ekotrai. Namarin ke kubor, ke ketin ke im ke jongmeh. To kerku ya ka, usia krijo bet hapreng kejing telat. Abun hab, hakim mensim ki bakordor, ke kendau besbo. Makanya menang yai rai, ilai pau ndru pau wadu sis pasya. Berkum ki kun ki siu spa ki jongmeh. Nya ban mi nang ni. Kalau yo ekjing pen thamai bor, ekjing syam mensim ke bethamai. Nang ka kam ke jongmeh. Bangin sami no nang dijing syam ke betiang tu pelaj nang dijing kerku ki jongmeh. Kajing ij ba kajang belai kupa niki bom jukot sigi bom jukot. Kajing ayai ki badap biang badap karhai kajang trai badap nong penim jeng Jesus Christ. Kajing selok ke betiang ke bahun pencaj bor ke bayalam kajang mensim bahun. Kini kajing kerku kajang mai kini Isa berkebalang ki mana mauro. Ki riu ngej baro ki besyakri mai hang ni bat satlak jeng perthai. Naduk menta siduk ki bom jukut ru. Amen.